Namar ka jing bom kongu bat ka jing yajla jong ki pajba ya ki an bat ki kendon balabu da ka sorkar kat badang mi kisngi ka jing yo jong ki briu ya ka klam COVID-19 kala nangjur bah ha ka distrik bat ha ka jelahi barok ka wei. Menta ka singi lalap biang saya wei orang ba ubayo ya kene ka klam COVID-19. Une orang ba ude bosyong basa ha ka sinong sajar nongpo propar layo jing tip ru ba une orang ba ude ubatrei hapo ka health department jong ka sorkar bat ubadei ru ubajusyong duty ha ki jakale ya ka thermal screening test ka badon ha khat laimer ha bernihan. Nakaliang jong UMLA ka nongpo constituency uba Meral Bonsim ulalej bania kendu ya ki bahaya ngasem jong une orang ba ban ai mensim ya ki ba kimdei ban sngos ir lane sngoting henrei ki dei ban ai ka jingi trelang bat ka jingkongu ya ki kendon ki ba ki doktor ki batha bat kum juru ban snok tilang bat ki nong ilam shnong da ka ba kongu ya ki jing ai jumut jongki. Nakaliang jong ka dor bar shnong jong ka nongpo proparu kala ai mensim ya ki bahaya ngasem jong une orang ba bat kila kentu ya ki pai ba jong ka dong bat ka thain nongpo hi baro ka wei ba kimdei banting lane sngos ir. Nakaliang jong ka shnong hi harangkat ka jingi trelang bat ka health department kile ya ka badon kam ban yada ya ka jing sapriang jong ka ne ka jing pang coronavirus hakidong bat ka thain jong ka nongpo baro ka wei. Bat kila kerpat ru ya ki pai ba bakini snok tilang bat ki bor sarkar bat kum juru bat ka shnong khanang banla ban khanglat ya ka jing sapriang jong ka ne ka jing pang ha ki thain nongpo. So kane ko por ngidon ha ne po snong sajer jong ka dor bar snong po propar ka ying jong ni we na ki dekat du kane ka ying ai kren di tiba layo la pau body positif bat ya mentai ki lara iban sumar hang ti po shlong po tibi hospital shlong di ngidon hang ne ka ying ban ai mensim ban ketengen ya kami ya ki ya ilok ya ki men ki parah ki jong dunia u samlarang ba awoyo ya kaneka yang dimpang COVID-19 ide unong snong jong ka snong sajer nong po propat baju ya trei baju ya dan bentar snong ini ki tok riang bun uble unong kerku unong la benyo ka met ka pokot ka bakya bat ngaso ban kentu ya ki nong snong po ka snong nong po propar kisnong gi paparamarjan baro ngim dei ban red mensim ngim dei ban long panik nre ngi dei ban yakun ya uni yang jimpang da gajing start da gajing sempang bada gaju ko por ngso ban kentu ya ki para nong song ki bahap po ka nong po town hi baro ko we bat kisnong gi paparamarjan bat kisnong ki badon kham syarut setiar kham sapo nau ne usrok ba mas ngoban kentu yaki bakin ya sumari lade ban kan mau badi ban deng yaki mas ban sai yaki kiti lane ban ta yaki sanitizer bat bangin don yaki physical distancing ban ya penjengai iwe namar ba kumbala ban sutu aga jela ga jongi kane ga de ka sinjam ga bangi i banang ne sakmat kinang don sipun ki kes kumbala ban sutu dan namar kata ngi haban long gi bala pen kre ngi haban im bad uneu virus bat ka kongsan galong bangin pen kre yelede bangin yaisha bangin ya trailang bat ka sorkar ki jing batai ki ba ka health department gi batai na ka por ngi haban bunderti ya kini ki jing don kam ki ba ka health department kala batai badru ki kerpat ki para nong song snong bakin sobha ban ya don hi ki snong gi thau banom ya mi than se surok kham tam hang ne surok ba national highway yang ni hanong po hamling ha arpomer ha umsning pernihat tu menta tetep kidai gi babun gi nong song jungi gi pat sunyo do menta ki le ban mi ban ya le chit jing chit ban mi susurok ndai gi na kerpat bikin sngobha ban nomi than lach stang badan gi kam yap kam im kapang ga stom gi kam gi bom la lach ndai gi le kat wala ban syong halai jong gi snong ban tri lai jong gi kam gi jam ka rep ka ki lengkha gi sai gi jongi bat bakumju perlok ki badan hang ni hapo ka sornung po ru bakin nom bakin de ban sumar bahai lade ban light na kini ki jing purstet jong ne yang jimpang mar ba syong hangi simet begini ada nang ni sekmat abadu mentang impat yo ya kedawai dan dari gede jing sim khia jing simet nga kentu ya baro para nong snong jing bangin sim khia ban pej ban kni bangin sumari lade lagi por ban wan ban ngai kuble ya gedor bar snong nong po kabala ye simkhia mar sentip kila simkhia ban budin ban pek ban kmi ban penbiang ban ai ke jingerap ban trei ke ketiga mon ke ketiga diang ya ka health department
ni ai jingero e kasnong nong po kabala tristom bro sikata nalor kidon ni ke community quarantine center hang ti hapo ni Pali Secondary School pulang ke kam ga bakhia bakila ai jing trelang bat ka sorkar bat ka health department ikit bokir yang ya ka dor barsnong bagi nang la ban tre khamba ban pensutu ya ki nong song snong bakin la ban kontin ya uniu jingpang hapo ka limit ka ba ni ban perking ya lagi ni ki nong song snong kijung te ni na kaliang senang ka dobas na ng propari mas nyo jing tip na kaliang jumi mar hi ni lalek man tip siapa i DSMO ako ba ngilay kendo i na mistam ban ma iru ilapha ya ka tim jung ki ha ka ba doktor bat ya sha bat ki sister ki lawan iru bagi members na ngilay syang man bat nilawan man ya kendo i ni ki try bahaya ngasam jong uni ugalangat di uni yang Jepang te harian bang nila yo bani kendo yaki te nilai yo ka jingkit nila kili ki bat nila labba la dan ke jinga dei bat ki baki bahayeng ki balek ha ka bangi na kalyang kasnong dekat jing tre lang ki samlang nila pha man si se yeng jongki bat mentai ki la ya syong bahayeng bat ni na kalyang kasnong ro nila ka pa ki baki mdi baki mi ama kane ka jaka ka baki don kalong congested ka baki bon ki para majan ki baye syong te ngai scam bakin long kopit long kasnong bat kumjuro ngina kalang isnong ikar padi yaki bakim dei bondon kono ka jing snow ka ba software nomor ngina kalang isnong ngila bangin don hak ti kerja don ki bakim dei bondon kata ka mensim bagi sus panik bat kumjuro itu ki bahaya ngasem don ki te ngai scam ba kanum don syu kono ka jing por yung ni khanya jing pang nomor ba ngina kalang isnong ro ngi klampat rai hiru ban ai ta ka lockdown hakani kasnong mangidang apswa ia kita badai ki fast contact ki bai dei bat uni pala yo ini Jepang na kaliang jongi kamdan ke jing nomor ba kaliang ke hal department kelas sengkhia akba mar kilawan tikidon ki artli ki bahayeng ki yeng ki bai don jede bu akba ka yeng resem jongi kambiang te na kaliang hal department kala ha ki sepoi garantun sentar